Kekenrum kenram hakabede bag jingbam la ke sarkar ban pen kre ya ki jaka tho examen Common University Entrance Test CUET hapo ke jala kamdai kamat ke badang shumi dang nen ke sngi henrei menta daki snam hadu bakla wanra shibun ki jing e na ke benta ki samla ki badan jing tmu ban beteng ya ki jing pule haki kerdan ki bakham sajrang ke jing e ka bawan ke dei namar ke jing hab ban let jong ki shaki we pat ki jala ban tho ya ka ni ke examen ki jing e kim dei tang na ke jing jingai ke jing lot jong ka por henrei ke bening kong ke dei jinglot jingsap ka bakila donru ki bala pensngo badang ram ka jinglot hakaban letho examen CUET barnya ka by admission haki jaka pule ka jingta ka longru yaki khna ki bawan na ki long yeng ki baduna haka yo ka kot da wapai kundi ikumban bahata ka jing let ma book rel book train ikla khamra shu man ka tabai college ko namar let asian ka flight eru shipoja arpoja ka let bihi te ka ting kala bu jing e shi ka dei e wala dang hakini ki khendet sngi ki bala dab nakalyang menteri ubade khmi yakatanat pule puthi ka sarkar jilla urakam e sangma ulakam ba ka jingmi ki kanrom kanram ka dei na ka daw ka jingbakla jong ka National Testing Agency NTA ka bapanya yakate ka examen henry uwe no hikai ka skol ba nehu u professor Lakhon Kuma ubalongru u president ka North Eastern Hill University Teachers Association nehuta ulakarnga ban menjur bar ka jingkran utai menteri bar ban ai ka jingkan tho ka bajur ya ka sarkar jilla Habakran sikilat pathai kubor hakakat santre gujembang araja arpusan u professor Lakhon Kuma ulaong baga jingmi ki kenrum kenram mantala laisnam ganthi kadai namar ka jingbam get kli hi ka sarkar jilla da ka bakado ba wat u menteri ubade khmi yakatanat puli puthiru ulong ubam sham phang halor kani ka kam Nolor kata ulaong ru baka sarkar hakabe dei bagi tamasa ka don por ban pen kre shisnem shwa henrei yaka CUET kimla ban lei bat kane ka pau baka khamshim khia bha yaki tamasa ban ya ka puli puthi kata gajing berkre kasong ka sarkar jungi jo kacela hi gajing e banga se kham bitar khinde ya gane ka sarkar jungi ba yaka cherry blossom festival yaka rock concert kilade pen kre shisnem shiteng asnem munshwa yaka CUET laisnem lenter matal aya kimla ban pen kre ka pen iba ka priority jo gane ka sarkar jungi ka dantang haka tamasa jungi tangkat tem kaput tangkat shat karwa tang kita ka ikam shongsit sudah hari ka education ka padeban day ka priority jongka education jongka jela jongi takadang iba ka sarkar kam phai khamat chaga jengka puli puthi takadang idang hiar ka padang hiar ka por ka jela jongi idang hiar dang hadin jongka bihar haka education munshwang ini paunama ka peni ba ka sarkar ki bawan ki kimshim khia ya kaneka kam ba kumnongin pensuki khna jongi nama ka sarkar ka de jongi balai chisnem rebna shwa ban lok exam phim don ka jing kre kumba pi pen kre iki cherry blossom festival kumba pi kre iki rock concert balai puje ko nang hare yaka puli buti ni bosh kendam yingini ki kam songshit ni bosh hamado kata de ko ka taw balai ni hiar katne kumga jella haka puli buti nga keno ba yaka sarkar namar kam phai khamat chaka puli buti tamu minister bade ben pay ru lese sham phangi e kumno ban ya chama ne namar NTA kamla ban lekat boman hapo ka jella kaptre hi limba ka state government jungi limba ka sarkar jungi ba kumno phin pen kre yeki kamra yeki tagi ki testing center jungi hapo ka jala jungi kumki pagba kumki nohika ngata dawa depan dawa pena ka sarkar ba smo bha pen kre lupa sau banai san banai shwa bolong ke exam da pen kre kini ki core computer kini ki jingdon kam pen biang kini ki kamra bagi khna jungi kumno ru Dakim let shahab kim yo aposhnam ro at least support district headquarter ki deben yo apon to exam kumno ro hajaga bangin le kini ki festival dagi warra da wi thetang siswa computer man ka district headquarter kata ki bisa khasan arfo plur ba plur po cherry blossom le se da wi thet ki core computer ba high speed internet hapo ka district headquarter kata ngila biak lut ki MDA center bar khai tambakun kata ka jingter kre kamdan takara nga ben be ya kene ko sukar number ba ki kham kit khya ya kani ka kam halor bakil ati man rasnem ka sadon kani ka exam bale mo badi ki permanent center we man ki district headquarter ye kata ka center unde ya ba pinle panle tang kani ka exam bun ki exam balo online filan perlu kita ki jaga ki UPSC ki exam ki bun ki exam ba ki khna ya kata filan perlu computer training center lada don kam pi habam don kam pi don kam no showai ge habam don kam ka NTA pade don kam ka testing center Fi kata de ka jimpan kre kawan ke hare ka jela jungi ngam te kale ayo te ka kawara jinge pare unde gitu ki balabya
Shushu Profesor Lakhon Kma Ulaong bakum ki no hikai nalor ki kme ki kpa ki dei ban dawa na ka sarkar halor ka ni lamda kumta kan long kumju shikumju kat nang mi kisnam. Lana ngi kum ki no hika lane lese kum ki kemi kepala na ngim dawa pada na ka sarkar lasim snem no kan long me gumne kanundan jing pan khare wan gine ki festival ek lalo ba rakhoi wan ben ga CUT exam e dawa ben ga center khana jongi kin job ben police ban pha tha exam shapar kane ka cycle kyo ka vicious cycle kum bang akhen harai ma kan tulung mai kum ne hado bangi pat pen sange sunane ka namar ka phi ka sarkar jilla kamla ban kanno tang ya ka enti kum no pin pen biang ya ki baki la ban tha ka exam baki new admission ka chuba ki kuma lese ki la ban lech po JNU la ban ya po Hyderabad University ki la ban ya po Delhi University ki la ban wan chani hu la ban le ka chuba ki kwa shwa ka score jang ki mo harre kata kala pi pen dolan man ya ki lingba kini ki jing e ba ki don baki hable le exam shabar ngayui kane ka news jele se ka kot khuba bamenin ba sarkar jungi ong bagi khana jungi bar kha kin le exam hapo ka center baki la ong la karparu ya ka NTA bakin postpone ya ka exam ka jingkli banga po e ki ba lasha e khatri to de ka exam basna bon ki parlok ki khon ki parlok jungi ki ba yo center po bhati ba shwi ki la dable manta phinle kumno ke exam le lasha le sisni dase nang ne ter ka kamde imat I kumbangi shu khe kandit be kumto undon ga jingpan khre ngi shu ya khe ruma be kumto o lasha de CUT to matas ngi pan no na ka NTA ba pin class center kamla banlong namar pi hapo ka jela jongi kum hapo university jongi mo to ngamtip le se ka university jongi kala shaktan thot ba munchim snem lingba u shukla lingba u omkar u registrar ko por but Santosh Kumar atau profesor in charge bagi ai ban penle ya kan ka CVT kila pen huri hura thang ning lai ngi ngadon to ski ngai lai I baki la pen kelumar nomor kamdon ka experience bandon ka jimpen khara te imat te nakata ka daw le se hapo ya kan ni hu imat ki kham ai than ngam yu I le se ka jimpen khara hapo ki cluster classroom jongi jonga arts le ka science kamdon ka jing keren le ka jing ya khana ba ngin penong exam hapo nihu imat kila lese kila blacklist no ya ka nihu harre ka jing bakla kamde e jong ka nihu ka jing bakla ka de jong ka NTA ba phi kansan pi I center na ba phi kemdon ka jing mankhre hoy na university ru kumu registrar ula bakla uji ki bru ki ba padon experience man panya ini exam tamur ka pa hoy ka jing ka fail ka failure le ka jing bakla ka jing bam sutho jong shukla ba ki bru jong amai ta ba fail gane ka NTA hapo kan hu munchim snap harre lese hakane ka snap de ba ki pen khre lupa lese hanni hu ka chaka ka bun harre kata ka shong lada pi kilaban pen urlong tang lada pi biang ka jing pen khre harre ngai iba ka jing pen khre kam don ngak smo kusla e number ba ngamtip kanung murti khna balayo center shabar ka exam ka sedang lasai kin yo pon man tho exam shani hoy lada ka mi shisha ta ka circular ba ki exam naman ta ki nang Meghalaya nila postpone mo city o posing ka bolong te le se kila per kre hanre ga susi namar kum amai no hikai ga susi banyu iba ka sarkar jongi kam dan jing bakli e naman ta ka CUT halo bakala pediang ya ka CUT pi kumangi ka ngi habo university larang ila pediang ka NEP ngimla banong nginum per kre ka syllabus 7 semester le neza kada ngimla banong ya kata kada ka jing bakli jong ya bangila de treka mereka kumjo hawa pula peding lane ombet exam benyangi kumbale last musim sinam nama ka jinghuru ra pon nihu la i CUT la exam ini ki kena pasim admission ka undergraduate program ngathrai ya bomentaro ban bangi jinjar ki kena jungi hoy tambah fi ka jing pan exemption ka pendko I kena ki basta don ki kena ki bakwa li puli hapo JNU hapo DU lane kini ki university ki bapaunan nama kila score hapo CUT Harai kumi kita ki kena rungi penkhanglan namar kimla pensim admission showai namar kitu isim admission lembaga CUT. Tetemur ni penduko kawai ni penjenjari ini ki naka ki kena ki bawan naka longyeng ki paduk kabaar ni penduko ini kena ki bastat ki balese ki la bali pulis sabar lembaga jing start jangki. Tamu ni khanglat bor arlebe lembaga jing hurura kumne namar ngimdon ka jing penkhre. Ngathai ni deban dawa pe naka sarkar jongi ba Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya